Kajing ruai ji sulong ulok bakordor kadai kajing ruai balatau dau Joseph M. Scriven na kari Canada hakasnem katpras pa san peusan ulatau ya kene kajing ruai na kabenta ban pentingan yala kekemi jongu kabasyong kabasa hakari Ireland ya Joseph Scriven Laka hakashitarik benai September jongka snem kat pras pa kat kendai hakari Ireland. Wan nakalong yeng long sem kabadap kababiang. Adain bau Joseph Scriven ula pendep yake jingpuli graduation jong u na ka Trinity College kabadon hat Dublin. Joseph Scriven ula tray kumunong hikai uday usamla im riublay uba syongkia uba syongkun bad uba kashnong gatau ke I bad shania e Joseph Scriven ule ya syok jing I ya ka wei ka te samla kabakaru kada I te mensim yu bad kabla kloiru ban imbat yap rengkat batu Joseph Scriven ka jing trei uladon ya ka jing ya tok syong kurim jong u la ya buk sngi kalawe jong Joseph Scriven I kumbaki aka baro ki biang lun nadong syadong ha ka jing im jong u penban shisngi hashwa ka jing ya tok syong kurim jong u kane ka samla bau I kat baka dangjam syashiliang lang baka jingking jong ka wak ben ban lek ya kendu ya Joseph Scriven samla bi jongka katba kadang jam syashiliang kalahap na lor jong ukulai syapok kawa kala yap ler hangta bat kalangam celop sendet ulok badum ulaka ya ka jing im jong u Joseph Scriven kane ka jing du no jong u ya ka samla ka ba u tep mensim kala kta ya u Joseph shikadei ula pat ka dok nut bat ktang ka mensim ban klet ya kine ki baro ki belajia ha karata ka batang arpeu sansnem ula rai ban kenria shnong no syapot hub jong kari Canada hang ni u Joseph Scriven ula yo ya ka jing shania bat jing I ha ka imlang sa lang ula hika ya ki kena badru ya rap pen krekot ya ki kena na ki long yeng long sem ki baduk hang ni u Joseph Scriven ula ya kendo biang ya ka wei ka thai samla ka bahabriu bat ka don buram ka kerteng ka Elisa Roach ula ya syok jing I biang bat ka ne ka thai samla kumta kela ya penbe ban pendep no ya ka jing ya tho syong kurim badon buram jongki Henry kansan ka jing sngosi thang kala wanja biang ka ne ka thai samla kala yo ya ka jing pang pneumonia bat kala klat no hashwa bakin yo ban pendep ya ka jing ya tho syong kurim aka jing chenang jong ka mensim padeng kini ki baro langba ka jingej bas kem jong u penban lapan kha ya ka mission ha ka dok no jong u Joseph Scriven nang ta u Joseph Scriven lo pen ya so yala de bat ka jing ya sing jong ki para bangai apply mau bat ula long unong yalap hangta ban pen sapriang ya ka jing I bat ka jing ya sha jong u Jesus Christ ula syong samla haduk akut kisngi ka jing im jong u Joseph Scriven ula rai kun ban IT yala ka jing im na ka benta ki baduk ki rangli ki bapang ki bashitom ki badu jingkermen ha ka jing im jong ki ula ai ka bam ki jan kinep ya ki bakum kita ki badon kam ula Raymond ngeu bah klem de yo jing siu na ka benta
kibakum kita kipriu. Joseph Scriven ulaya nakaway kacaka syakaway pat kacaka jong kasorba ulakit ya kakurat odding na kabanta ban yarab bat ban penshna ya ki yang kisem jong kibriu kibadon ka bat hangta ken ulamat biang sesisin ya ka jingtingen haka mensim Henry kensan ulayo ya ka kubor baka kami jong u kabat dangdon ha Ireland kalayo kempang no o kabada trang ban yo i biang sesisin yala ukun obe i jongka obala im sechingai ba shaka way pat keri Henry Joseph Scriven marway ha Canada ulay shong ngeusi ulayam ktang kato no naba umdan pisa nakabanta ban lechingo bandon hasenda lakakme bat umla hiru ban pha jing yarap shakakme sachisen ka jingthang jong ka do no jong u kalong bomla batai sho padeng jong ka jingpat jong ka do no padeng jong ka jinglwet jong ka mansim ula tho yakane ka jingruai ji sulong ulog bakordor kat bau Joseph Scriven udang don haka jingthia apang jong u wei uperlog jong u ulawan ban chingo yu ta uperlog jong u ulayo i ka wei ka kot sada hajan ka jingthia jong u Joseph Scriven ta uperlog ulakli manu batho yakani ka jingruai Joseph Scriven ulaong utrai batnga uletho bolotho yakani ka jingruai na kabanta ka kami jong u kabadon haka jingthia pang ha ka shnong kabalapun kabalakhayu hari Ireland utho de ka jinget ka baskem bakane ka jingruai kan ai mensim bat pentingen ya ka kami jong u bat shem latho yakane ka jingruai bakiwei kinyo i yaka ha ka shipheutering upnai akos kat praspa prapimriu yaka met jong u Joseph Scriven la sei nakawa hajan Bewley Ontario ki paralong u Joseph Scriven hakaba jeliu jong ka jingmat jong u yaki jingthang yaki jing sngosi haka jing im jong u yaki jing pang jing shitam ka jing duk ka jing sa khun swet ka jing sa marway ka jing do no yakaba I ka ba thoin ka jong u ka jing do no yala ka jong ka kme ka jong u ban ka wan ka jing sngaus khem jong ka jing shania ka ba tang hau Jesu haka jing im jong u Jesu ulong ulok ubayai ne Jesu ulong ulok ubam jukla ubandon rengkan haka jing im ka jong u ublay unkarku naka benta ka buram ka jong u amen